Padang kebangan kren akan dikasih kadai Jepang, ka temple ka iingshong mynsiem Bakhuid. Habakren Jepang gane kawan ga jingkeli. Hatu kanu ngunap deng jongi kibas ngotenat ban pencakliya ka temple hane ka jingmene. Ini kat nungun nap deng jongi kibas ngotenat ban lecce seng dak jala de dak kaba jebok lane dak kaba cakliya. Ka cuba pi kalong em na marni ikwa balong ki Bakhuid haba lecce seng ban ikwa ro ban bu ya ka temple ban long ka Bakhuid na mangi tiba ublei udon hangta. Buat kadon ru ka jingong ba ka jing le khoi ke salim ban ka jing long blei. Ka tem ka ba cleanliness is next to godliness. Te ngin ya pe hane ayu ka Bible ka don ban os phang ne. Ngin ya phai nang kong ko rin riu khat khandai. Nang kong ko rin riu khat khandai. Hane ka ong hatu phimtip ba kata kamet jongpi kalong ka iingshong mynsiem Bakhuid uba hapo jongpi ya uba phila yo na ublei ba phim long kata ka jonghe hangni ka ong ka ktien ba hatu phimtip ba kata kamet jongpi kalong ka iingshong mynsiem Bakhuid bangim long hi na gi jong kamut bayangi la don da manore bakit khle hane ka ong ba ya uba phila yo na ublei kamut yangi ayo kanti na ublei bat bangim long hi dakala jong ka jing jongi hnrei ka jing jongi ka debit na ublei nginya phairu korin nangkong korin lai khan reu nangkong korin lai khan reu hane ru ka angkum ne phi phimtip ba philong ka iingshong ublei bat ba mynsiem ublei ushong hapo jong phi hane ru ka wan ka jingkeli ka ong ba hatu phimtip ba philong ka iingshong ublei kamut ba mangi ngidei kata ka temple haka ba ublei lene mynsiem Bakhuid ushong ngi I ba haka jingmene ya ka bangi ngisna ka ne ka pathai ngi pen ngi bo ya ka bakan long ka Bakhuid bat ba ublei ru long Bakhuid te kamet jongi ru ka long ka temple ka iingshong mynsiem Bakhuid kamut ngi ru ngi haban bo ya ka hakul kom ka Bakhuid ban sumar Khuid ya ka te hakanu kolkom ngin sumar Khuid ya ka met ke jongi hoi chaba le singi le Khuid da ka bangi sungi sat ni phong gi chan ki ba itnat pat chapo khnu pun Khuid la de ling ba gi jingbam te haka ba mening kong haba ublei u thau ya ubriu ki e gi jingbam ba ublei u ai ka tang nya phai Genesis ning kong at khandai Genesis ning kong at khandai hane ka ong kum ne ublei lo ong ru khmih ngala aya phi banlong ga jingbam ya ujur baro uba penmi sembai uba don halor ka khmat ka khinde baro bare udieng baro uba don halade uso jong udieng uba penmi sembai hani ngi iba haba meneng kong hi gi jingbam ya ka ba ublei thau lane u ai nam ta ubriu ka debet uso upai bat ujungthung uba mi na ka khinde ngi iba ki jingthung hi ki dei ki jingbam ki ba piang na ka menta ka met ge jongi but hakini wat hakado kini kisni ba mentaru la shem ba la don ki start ki ba wat benia la shem ba don shi kini ki bru ki ba khot blue zone ki bru ki ba im kham jrong ka snem jong ki la ong ba ki dei ki bru ki ba bam tang de gi jhur te haning ye I ba gi jhur sha ke ek ba ublei ubo na ta jongi kalong ka ba ba but hnrei hadin kata haswa ka jing slei ublei lo ong ya nowa ba unlum nyauchur kimrat ki Bakhuid ki kenthei ba nyauchur kimrat ki Bakhuid ki shinrang bat shichur kimrat ki bam Khuid ki shinrang bat shichur kimrat ki bam Khuid ki kenthei te hadin ka jing slei ya ki jingthung jingte baro la sha penchot te kumta lasdang ga jingbam do hang ya kata ngila ban shem ha Genesis nyau ar hangne nge iba unowa haba ulum ya kimrat ki Bakhuid bat ki bam Khuid hnrei hadien ka jing slei ki la ban bam do na mar ba bom don jingthung te kumta baro kimrat ki ba ki la ban bam don kimrat ki Bakhuid ba don kimrat ki bam Khuid te ye kata ngila ban shem ha Leviticus kalnong ka ba khatwei ka khot ka banin kong terten Leviticus kalnong ka ba khatwei ka khot ka banin kong terten hane la ong ba ublei lo ong ha Moses bat ho Aaron ba baro kimrat ki ba pat khna bat ki ba phia ar liang ki ba thar sin ki long kimrat ki Bakhuid
yang i bangin bam bat kilong te hang ne la ai nuksa Hanil anuksa ka ut ka tha arsin ga jingbam namar kam pai khnap ka long bom khui yipi hane ka ut ka tha arsin tama kam pai khnap ka long bom khui yangi man ai nuksa kum umasi upai khnap uphi arliang bat uk tha arsin ulong umrat ubakhui ta jongi bangin bam bat hane haka ka khot ka bah nyeu ka long ka bakhat wei ka ong kum ne ba de usniang namar ba upai knap bat ba uphia arliang henrei klem dak tha arsin ya ga jingbam ulong bom khui yepi wat bam na ka do changki wat bat kta e ka medyap changki ru kilong bom khui yepi hangne laong ba usniang upai knap umrei kat ba tha arsin ya ga jingbam namar ka ta ulong ubom khui yengi bat ngimla ban kta e ka medyap bat ba me ka do changki te kini kide kimrat ki badon hajong khando bat kimrat ki badon hapa laong ba borok kimrat ki badon snap bat ki badon snap kilong ki bakhuid na ka banta jongi bangin bam hre ki bomdon snap ni nei bomdon snap kilong ki ba easily te nila ban pule ka nadok ba dekhot ka baning kong tek ter ha tu nila ban i hndai ha ka jin ka chung ka por an pule ta kini khinden bat ni ya phai ro shi isaya kal nok ban riu ka dekhot ka ba khan nyau Isaya henriu khan neu kumno tin som lai ka ong hane kitu ki ba penggentang yela de ba pengkhu yela de ban lai chaki pher shadin uwei uba hapadeng ki ba bam do asnyang bat ka ba ichli bat ya khnai on pendo lang ya ki ong try hangning yo ishisha ba ublei ulong ba khuit bat kata ka metri ka de ka temple ka iingshong chu tengi de ban pengkhu ya de ban ngimla ban ba mi kini ki jingbam ya ba ublei laong ba kilong ki bom khu yangi bat uble hane ru ong ba on pendo engi ladangi ba me gini kijing bam ki ba ichli bat hane la ai nuksa kum usnyang bat ya khai uble un pendo engi ban le chakata ka pher ya ka ba ula pangkhre te yin ya phai ru nung kong korin henriu shipeu nung kong korin henriu shipeu hane kumno tin jong blai ka ong lemne ki batu lemne ki ba ikwa lalot lemne ki ba buai lemne ki ba krenben lemne ki ba khwan tam e kin amyo akenya kahima ublei hangni lapan iba kita ki ba lalot ki ba khwan mentoy ki ba buai la ong ba kin amyo ya kahima jonglei la dang idon ni kini ke jinglong ka basniu ngim la ban le chakata ka chaka ya ka ba ublei la pangkhre nam ta jongi bat ka dekhot ka ba khat lai kal nong ka ba henriu nung kong korin ka ong kumne ki jingbam kilong ya ka kpo pat kata ka kpo ya kata ki jingbam henrei ublei chot no pat ya kata ru ya kata ka met kamlong ya ka jing le auria henrei ya utrai bat ulong ya kata ka met hane lo ong ba ka jingbam ka de mata ka kpo bat henrei ka met chingi kam de na mata ka jing le auria henrei ka de na mata utrai kumbang yu I ha ka ba ningkong ha jing pule jongi bangi ngimlong lagi jong hi ngi de gina yangi lai yakit khle do try te kum taru hane ko amba kamet chok jongi kamde ga jongi hi gare ka jong try ha yakini kisngi ni yo I ba habang kibriu kisnengi kentu ya lada don bale bakla ki ong sale yu ka de ga jing im ga jonga hanrei em ka bible kam ka shan ne kata namar ba kamet chungi hi kamde ga jongi ka de ga jong try tengin ya phai ru ningkong korin shipeu lai phuwei ningkong korin shipeu lai phuwei hane ko ongum ne namar kata lada phibam ne lada phidi ne lada phile ai ru to le phi ya ki ai baro ai kwan pandon buram ya ublei te hane ru kumju ko ong ba ladangi le ai ladangi ba ma nengi ti kadai ni de ban le be na ban ta ka jing pandon buram ya ublei dengan su ainuksa ba kum ga jing bam kwai di secret bat di duma ba di kiat lo ong ba kibriu ki ba shitam jur haba ki le ba shim da wa sho doctor ki doctor kin ong ki ba kin sange ban bam kwai ban di duma ban di kiat namar balai kini ki jing bam hi ki pentron ya ka bormet bat ki pentlot ya ka jing trai kam jong kita ki dukhot met han ainuksa kum ka jing di secret
haba ubri udi secret katu kata dem jong secret kalung bet sha utor kat banga kamram ka jong utor ka de ban pengkhuit ya kasnam dada utor uno pengkhuit ulai jabot tikum no pat kiwei ki dukhat met kinlong tikum ta ublei ru kwa ngi banlong ki bakhuit namar ublei hi la de ulong bakhuit tikum ta namar bangi ngi de kata ka tempel ka yung shong su ngi ru ngi de banlong ki bakhuit oi da khubor jongi ki bri ngi ngam la hanre nyai pan na ublei ubala bat uba ice pun leng ba ki ching duai tu ai bakini kintin ki bakhindiat kinan saka hakadon jongi amen.